Hynne ka sngi 14 tarik u April, ka shnong Jermanai kaba don ha ka thaiñ Umden, Ri Bhoi District, kaba hap hapoh Nongpoh Constituency, ka la pynlong ïa ka jingïalang paidbah ban pynkup burom ïa u MLA thymmai ka Nongpoh Constituency ha ka jingïadon ryngkat u Rangbah Shnong u Bah Bios Sakra, lem bad kiwei kiwei ki riew rangbah jong ka shnong, ki seng longkmie, ki seng samla, kumjuh ruh ki paid nongshong shnong baroh. Na ka liang ka seng Congress pat la ïadon ryngkat u MLA thymmai u Bah Mayralborn Syiem, u Bah Min Makri, u Bah Sensing Lyngdoh, i Kong Madhuri Sweetly, lem bad kiwei kiwei ki riewpawkhmat ka party. Kaba kham pynshngaiñ shuh shuh ïa kane ka jingïalang kaba la long hynne ka sngi ka long ba na ka liang ka ïing ka sem jong u MLA thymmai ki la ïadon ryngkat ha kane ka sngi, kaba kynthup ïa u Doctor Syiem, u kpa jong u Bah Mayralborn, ka kmie, u hynmen rangbah jong i Bah Mayralborn, kumjuh ruh ka kurim jong u Bah Mayralborn. Ha kane ka jingïalang, ki nongshong shnong ka shnong Jermanai ki la pynpaw ïa ka jingsngewkmen ban ïohi ïa ka dur khmat u MLA, uba na ka liang ka shnong hi ka la kyrshan ban pynjop. Kumjuh ruh ki la buh ïa ki mat jingkyrpad ha khmat u MLA ïa ka jingdonkam ka shnong, u surok uban mih lyngba ka shnong Umrang, khnang ban pynsuk ïa ka leit ka wan ki nongshong shnong, nangta ka um bam um dih bad kiwei kiwei ki jingdonkam ha ka shnong. Na ka liang ka seng longkmie ruh ka la buh ïa ki mat jingkyrpad ha kaba ïadei bad ka public toilet jong ka shnong. Na ka liang u Bah Mayralborn ruh, ha kaba ai ka jingkren sha ki paidbah jong kane ka shnong, u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen ban ïakynduh markhmat ïa ki paidbah jong ka shnong. U la sngewkmen shikatdei namar kane ka shnong ka la ai ka jingkyrshan kaba kham bun haba kheiñ ïa ka jingïoh vote. Ha ka jingkren jong u, u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ki paidbah jong ka shnong, ïa kito kiba la ai ka jingkyrshan, bad kumjuh ruh ïa kito ki bym shym la kyrshan. U la kyntu ïa ki ba kim dei ban sngewpher, hynrei ki dei ban wan shakhmat na ka bynta ka roi ka par jong ka shnong bad ka thaiñ hi baroh kawei. U la kular ruh ba un ïaleh katba lah ban pynïoh ïa ki jingdonkam kiba ka shnong hi ka la buh bad pan, bad ban bud dien ruh ïa ki skim kiba dei ban poi biang biang sha ki paid nongshong shnong jong ka thaiñ. Ka Jermanai polling station ka dei kaba la kyrshan bha. Ngam mut ban ong ha ka jingïoh vote, ki don kiba ïoh kham bun ka vote ka polling station kiba heh, kum ka Nongpoh polling station, ka Pamrioh, ka Diwon, ka Msawnongbri, ka Mawlong, Pamsyiem, Marmain, ki dei polling station kiba heh. Tang katkum ka jingwan jong ki nongthep vote haba ïanujor, ka shnong Jermanai ka dei kaba la ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ tam. Dei na kata ka daw kaba ngi ïa don lang ha kane ka sngi ban ïakmen lang bad phi, ban ïasngewtynnat lang bad phi ïa katu ka jingïoh jong phi, ïa katu ka prize, ka jingwan kaba nyngkong kum ka polling booth committee jong ngi hangne hapoh shnong Jermanai. Te ngi ïa sakhi lang bad phi ha kane ka sngi ban ïakmen, ban ïa pyndon burom ïa kane ka sngi. Bad ngi ngeit skhem ba kum ka polling station kaba la wan nyngkong, ka Jermanai, kane ka snem ka Umta ka dei kaba wan ba ar, Umta te la dep mo, Bah Landro u don hangne, u rangbah shnong jong ki, Umta, bad kaba lai ka dei ka Chyntor Bulia, lada ngam bakla. Ka sa bud sa ka Umsawnongbri bad ka Umta ter ter. Kita ki dei ki polling station kiba la ai ka jingkyrshan kaba pura ha kane ka election MLA 2018. Na ka liang jong nga, nga pynpaw ka jingsngewnguh, na ka liang ka ïing ka sem ka jong ngi baroh, ka jingsngewnguh ïa ka shnong baroh kawei, ïa ki paidbah nongkyrshan baroh kiba la thep ïa ka seng Congress, ïa nga kum kyrtong na ka seng Congress ha kane ka election MLA 2018. Bad ha kajuh ka por nga ai khublei lang ïa kitu ki para shnong para thaw ki bym shym thep ruh, ym lei lei, kiba lait, kiwei party ba jong ki lane. Te kajuh ka jingkhublei ïa phi ruh ba ha 2023 te wat thep ruh da phin thep ha nga. Ba juh ji pynlong biang kamni shisien sha lang. Ha 2018 ki nang don kiba lait, 2023 te wat pynlait ruh, ngin ïa trei ryngkat ryngkat. Mynne na ka liang jong i Bah Min i la kren shaphang ki paidbah nongkyrshan. La e shibun kiba bun, mar shu kut election de e kiba ong te la marlin mynno ba duh de ong ki. De der ka kata, ka shu long kumba nga ong mynne, ba mar shu dep ka election, mar shu ïoh result, ka don noh ka assembly. Te haba jied phi ïa nga kum u nongmihkhmat, te hap ban shong hapoh assembly ban ïakren, ban ïathir, ban ïathaiñ. Tang ba long MLA te phi hap pule kot, kham palat ban ïa khynnah skur phi hap pule kot man ka bit man ka step. Hap pule, hap mah, hap tip bha. Ngim shi jingkren, ngim shi jingïasat ïa tu. Dei na kata ka daw nga Ngam pat ïoh lad than re ban ïakynduh ïa ki paidbah nongkyrshan ki nongtrei baroh. Sngewbha pan map na phi. Hynrei hadien ka 20 tarik jong April, une u April 20 tarik ka la kut. Te naduh ka 24 tarik kaba dei ka sngi ba ar, kumba ngi la ju pynbna na ka por sha ka por, ba man la ka sngi ba ar, ka dei kaba nga ngan shong beit ha Nongpoh hapoh office hangto ban shim briew ban ïakynduh ïa ki paidbah kiba donkam. Man ka sngi ba ar, lait na ka pang ka shitom ka mut nga ngan don beit hangto ba phin ïakynduh. Ïa kiwei kiwei ki sngi ai lad ïa nga ba ngan ïoh ban beh sha ki office sorkar, sha ban bud dien. Khnang ba phi ban surok joh phi te. Man ka sngi shim briew ne joh rnga phi bud dien hangne. Bad ka long kaba kongsan ba ka shnong ka la nang roi na ka por sha ka por. Ngam da tip bha tip ka shnong roi ka mar hatu ma, roi ka mar hata thaw plan phi lei surok ma, mar hata thaw ba bun jing mar hata chei pynlei surok. Jong ma la da pynlei hata chei ka jingmut bluit hata de. Jia ba suk ba phi ba suk step ka lait de. Te kan pynsuk ïa ki nongshong shnong nangne, ïa ki nongumkon, nongsohtad, sohkhar, Germany bad kiba eng lyngkha ba lei rep lei khih mar hani ki thaiñ kan pynsuk shibun ïa phi. Ngin ïaleh katba lah ban bud dien ïa kane. Kane ka dei ka kam kaba la ïoh ban kren teng mynshuwa, te ba pat lah ban pynurlong. Ngin bud dien ïa kane ka kam bad ngan kren bad ki department bad ka PWD department khnang ba ngin ïoh ban survey ïa kane ka surok khnang ba kan pynsuk ïa phi kum ka shnong. Bad ba wat ka polling station kaba wan nyngkong hap kham sngap hi seh. Katno tylli re kane polling station wan nyngkong katba mon hi seh joh hi chi. Te dei na kata ka daw ngin pyrshang ban peit ïa kane ban bud dien khnang ba ngin lah ban ai ka jingïarap ïa phi. Dang ha ki khyndiat sngi ka khubor kaba bha ka long ba ka Ri Bhoi College kaba ïeit ka jong ngi ka la ïoh ïa kata ka nam jong ka Community College ki ong. La dep ban kren hapoh Assembly na ka liang jong ka sorkar ki la kular bad kan long beit kane ka Ri Bhoi College kaba ïeit ka jong ngi. Ki dei ki matti kiba i maheh Doktor D.D. Lapang i la seng, i la sut, i la shor. Te ka don kane kawei ka bynta kaba dang sahkut ban pynlong ïa ka kum ka Community College. Kam da ïapher than na ka Government College. Dei ka Community College ki khot ha kaba nang pynkhlaiñ shuh shuh ban don ka Arts stream bad ka Science stream hangtei hapoh ka Ri Bhoi College. Bad ba nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ki nonghikai kiba don hangtu ba kin ïoh ïa ka jingsiew lyngba ka UGC pay scale. Bad ha kajuh ka por kin ïoh ïa kata ka one time grant kaba 2 klur tyngka kum ka college kaba kin ïoh mynta na ka bynta ban shna ïa ka college. Bad kumta ter ter ki dei ki matti kiba nga mar shen shimti kum u MLA nga la pyrshang ban bud dien ban kren hapoh Assembly bad ka sorkar ka la jubab bad ki la ai bad ngi la ïoh ïa kane ka Community College. Bad ka jingthmu mynta kaba ar ka long ba kum ka jingthmu ka jingangnud ka jong i maheh Doktor D.D. Lapang ban don ka Degree College hani ha Umden ha Thadai Jing hani. Ba kan pynsuk ïa ki kmie ki kpa, ki kmie ki kpa la lait ban lut ka bai Waijing ha Nongpoh lane ha Shillong lane ha Guwahati. La lait ban lut bai kali balei phi haduh te, ban lait ban lut bai pocket money ki khon ki ksu phi. Hangne ha Umden kan sa ïeng. Kane ka dei kaba nang sdang mynta, kane dei kaba nang lung bha. Kaba ngi dang sdang ryngkat ryngkat bad ka jingïalam lynti jong i maheh. Wat la da im lah ban don da lade da ka met ruh, hynrei tang da ka jingai mynsiem ka jong i ngin ïa bud dien ryngkat ryngkat. Bad kaei kaba nga don ban ong ïa ki nongshong shnong, ïa ki rangbah shnong, ïa ka raid Nongtluh ba ïeit ka jong i, ba kin ïa don ryngkat ryngkat ha syndah jong nga kum MLA, ba ngin bud dien ïa kane ba kan urlong, khnang ba ki khun ki ksiew ki jong i kin pass ïa ka degree nangne napoh thaiñ Umden area ka jong i. Ha kaba ngi nong Germany donkam phi ji lut bai kali dak chat lei ba lap ngi lani de. Mynstep ha jing kiba lei klas mynsngi mynstep, lei tong um chwa phi, lei puh phi nangkha chi dang ba nang lap mynstep. Lei klas mynsngi, mynmiet phi la poi biang ha ïing, kan pynsuk shibun ïa ki kmie ki kpa ba ki khun ki ksiew ki jong phi ki lah ban pass ïa ka degree nangne na Jaiñ. Ki nongthaiñ Jaiñ, kine ki jaiñ kiba phi ai hangne, kine ki jaiñ Ryndia, bad ka jingïakhun bad ka jingangnud ka jong nga kum nongmihkhmat ka long ba ka sorkar ka dei ban ithuh biang biang ba une u jaiñ Ryndia u dei uba muid la thaiñ Umden lane na la raid Nongtluh jong ngi. Longkmie mynjur mynjur phi mai kata. Bad ngi la dep ban kren ïa kane, nga la ïa bud dien hi ruh. Namar ka long kaba kongsan. Bun bha kiba la phin lam kiba ka video kiba lam kine paralok. Por por de ring video ki tung ba wi rong natural dyeing. Ring video ki tung, ring video ki tung ba thaiñ ba phi. Ha phin da nang ki tung ba phi ba nang La ring video ka lam ki da tuh ma ki sting tuh. Namar kata wat ju hikai lut re. Ba la kyrli. Wat ju hikai lut re. Che ju buri ha i bro ba. Ïa ta da tuh ki lok spi lam ma ki da ju nam ma ki. Kane ka dei ka jingshisha, nga mut ban ong ba ngin rit ka jingmut jingpyrkhat, ba ngin ym batai ïa kiwei, ngin batai, tang ba tyngkai ha lade ruh ïa ki teknik, ki buit kiba phi don. Katu natural dyeing haba ïeng er kiba leh. Chet rong, da u sla piat, da u sla jia, da bun jait ki sla ba chet hatu, ba wih rong ki hatu. Haba ïeng ji tip ruh ki hatu, la ki dei ring video ki spi tuh ki te lam ba ki. Ban ïoh ïa ka copyright mo, kine ki tip ha. Namar kata, nga dang don ha ka lynti ban ïakhun ba une u ksai ryndia. Ba ka sorkar, ym dei ka sorkar, ka pyrthei, ka dei ban tip ba la ni muju ba ki longkmie jong i. La dei wan Umden, Germany, Mawlong, Mawkon, mynta ter ter, kine ki dong ki thaiñ jong i. Phin ïoh ïa ka nam ka burom, bad ha kawei ka sngi ki nongthaiñ jong i kin im ja, bad kin bsa khon da kaba thaiñ jaiñ. Mynta ruh bun, ki bun kiba la im da kaba thaiñ jaiñ. Tang ki da kwah ban pynlong ka industry kaba kham heh, ba ka pyrthei kan tip. Ba ki nongthied kin wan na jingeh. Mynta ba la lai ki nang kwah ban pynheh shuh shuh ïa kane, tang ba wat marliñ ïa ka jinglong trai. Dei ba i ban ïoh. Ka chwa ki knan ki lok, nga ka don ka lynti ba ngi dei hi ban ïoh ïa ka jinglong trai ïa u ksai ryndia ha kane ka dong bad ka bat. Ngi sngewsarong ka Ri Bhoi, ka thaiñ Umden jong ngi, ka dei kaba la paw. Kine ki jaiñ, ki bru sha kiwei ki jaka ki ïaknan ïa kine ki jaiñ. Ban ïaleh ïa kita ki fashion show ong ki. Sha ri phareng, sha thaiñ Thailand, sha thaiñ Singapore, kiba bun ki pyndonkam ïa ki jaiñ ryndia ba mut la ni la ka thaiñ jong ngi. Hato ngi ngi ïoh ne em ïa kata ka nam? Kiba ïoh nam dei ki phin sa phi, kiba la chaw. Namar kata ngi dei ban long kiba stad ba ngin bat ïa kine ki sap ki phong kiba ngi don. Nga don syndah jong phi bad ki nongthaiñ, ki longkmie, ka don kano kano. Kloi ban don ryngkat bad phi ban kyntiew ïa ki nongthaiñ bad kumjuh ruh ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot ïa ki nongrep kum ngi kren ha por mynshuwa ban wad ïa ki lad lynti, la ka dei na poh ICAR ma, dei da ka Agriculture Department ma, lano lano. Hadien kane ka session ngin pyrshang ban pynryntih ïa ki group jong ki nongrep ha kaba ngin lah ban pynïoh ïa ki lad jingïarap kiba pher bapher na ka bynta jong ki nongrep kiba ïeit ki jong ngi, khnang ba kin lah ban ïoh ka jingmyntoi. Kaba kongsan ki khun samla jong ka dong bad ka thaiñ, ngi ïohi ïa ka jingjyllei jong ki nongdih drok. Kane da phat er mano. Kane dei mat phat er. Ha Nongpoh nang Nohryngkhap la ïoh ban kem ïa ki nongdih drok, u drok tu bama. Kane hi i da phat mat barer i te, u ji u tu drok, phat tip ri. Haduh katno ka jingma da ba ki khun samla ki jong ngi kiba dih drok te long re. Phi hap ban peit, lada phi i suba ïa ki khun ki jong phi, lehse ïa ki khun phi ba pule ha Nongpoh lane ba pule hano hano, kiwei ki jaka, lada ki don ba kum kita, lada i suba phi ka rukom leh, ka rukom wan, ka rukom kren, ki dih drok, hap suba ba phi dei ban ai la, dei ban pyntip marmar. Phi kum ki bahaïing, phi dei ban sumar ïa ki, phi dei ban sneng ïa ki, ba ki dei ban lait na ki jingdih drok. Bad lada ki don kino kino ba pyrshang ban khaïi bad ban die ki drok, phi dei ban pyntip marmar sha ki bor kiba dei peit mut ki pulit. Wat kem ar bhi phi, haba ei kiba dih drok phi ba chem phi, namar ban bishar ïa kiba nongdih drok, nongkhaïi drok, ka don da kawei ka aiñ. Ka dei ka kiba kem ïa ki nongtuh, ïa ki nongdie kiad, ka don da kawei pat ka rukom ba dei bad u drok. Namar kata, hangne ïa lehse phi sngewphylla balei nga kren ïa u drok. Mynta dei u snem 2018. Ïa lehse 5 snem hadien, ka Umkon, ka Mawlong, ka Umden, Jarmanai, ka dei kaba ki samla kiba dih drok kin bun. Dei na kata ka daw kren lypa nga mynta phi, khnang ba phin long husiar lypa, phin long aware, phin husiar, ngin long adkar ka rukom im ba ngin peit ki khun samla ki jong ngi. Lehse mynta phi ong ki leh kren bun mynta shong drok, sani ir dih drok ba. Hynrei kaba ma ka long ba hadien 5 snem, 10 snem te, lada wan u drok, ka long ka jingpynjot ïa ka jaitbynriew, ka jingpynjot ïa ki khun samla, ka jingpynjot ïa ka longïing longsem, ka jingpynjot ïa ka longshnong longthaw. U dei u drok uba ktah haduh katta. Ha Nongpoh kyrli kine ba la Nongpoh la jyllei u drok. Khynnah dih drok. Kiba dei ban leh pass class 12 la kut ba pule, la shu thiah ha jingsngi jingsngi. Cha kle kle leh u bru bro ba ta long. Na joh ki hun ki. Namar kata, to ngin long kiba husiar. Lada phat er ka dih drok sani ba ngin long kiba husiar lypa naduh mynta. Ba lada kiba kum kine kin wan, kum ki longkmie longkpa, kiba ha ïing kiba ha sem, To ngin husiar na ka bynta ki khun samla ki jong ngi ba kin lait na ka jingdih drok. Der duh ka football. Hano ka dong jong i da peit, kan pynjat bol, bin bin er lo. To ïa pyrshang ban peit sha kiwei ruh ki jinglehkai. Ki athletics ki don bun bha. Ka National Games kan wan hapoh ka jylla ka jong ngi ha u snem 2022 ha Shillong Jilong ka. Kawei na ki jaka ka dei ha Bhoirymbong. Katu ka madan Kurkalang, katu dei kawei na ki venue kiba ka National Games ka lah ban dei ka main venue. Ka madan ha Kurkalang ha ka jingpynkhreh ïa ka National Games u 2022. Te kaei ba nga mut ban ong ïa phi, ba kam mut ïa ban ong ba ngin poi shaduh shata, tangba hap hi ban mut. Ki athletics mut ki dei kiba phet phet, ka 100 meter, ka 200 meter, kiba kawang javelin throw, ki discus throw, ki high jump, ki long jump. Kita ki khun samla jong ngi haba ki pynmlien ïa lade ban pynmlien ha ki kam ïalehkai, kan long ka jingïarap. Ka dei ruh ka lad ban ïoh kam ïoh jam kiba bun. Ki ïoh kam sorkar lyngba ka sports quota ba ong ki, namar ba ki wan shakhmat ha ki kam ïalehkai, ki ïoh ïa ki kam sorkar ha ki department bapher bapher. Khun samla, ngin ïa bud dien kum u sport club kaba don hangne ruh, ngin ïa bud dien ryngkat ryngkat bad phi kumno ba ngin lah ban wanrah ïa ki jingdonkam. Kumba ka shnong, kum ki longkmie, kum ki samla, kum ngin ïa bud dien. Kumba ong ha shuwa election, ba nga ngan don ha syndah jong phi ban ïa bud dien ryngkat ryngkat ïa ki mat kiba la pynpaw naduh ka lynti ka syngkien, ka umbam umdih, ka koit ka khiah, ka pule ka puthi, ki kam rep bad kumta ter ter. Ngi don ha syndah jong phi ban ngin ïatrei na ka por sha ka por.